Kane ka kentay kade ka basyampa bha. Hadu ba kalasya hukum yala ka kami. Ba kadai ban terwano yala dia kenang ban yo pisah. Kano sip ayu bakat kane hadu bawat ka kami kala hukum ban le kat ya kata kakam. Kane kade na ka Chinese drama blai ka teng starlight with no way back. Na balada kam le kum ta kanum la shu barwan pai shala ying. Henry tengini pai bas ngam hadu ba ka khana kan kuat. Lada pidang thumai wat klat ban subscribe ya ka channel. Habas tang ka khana pin iya wai samla baris pa bha. Badu ba ka teng chujin. Henry la khat ye u da master chu. Hakane kasngi u master chu lawan petkaya kejing ye sho jong bak ha jong u ba kerteng eho badha kata kasngi u eho la yo ya kejing job na baula la ban pelim ya patnar jong u kum taw la song sorong ru ha keju ka por baula long baklan Henry ka bi thamula pat ka long utang maryami na stage ula jrong kti bat krantomet ya ka we ka samla ka ba kerteng ka shiwe tang la kum bade ka samla la jong habau master chu lai I ya kte kejing le jong eho Baula nut sat panjrong kti ya kesamla breu hakmat kipat ba. Marmar lawan sajan harenkat ki bodyguard jong u. Bat ke siwe tangru kelalai pet nona kti jong eho. Henry kat ba kadang pet namar ba kala shifting Kala kum lembu penban yaw master chu balawan sajan jong ka. Kum ne kala penmap da kabangu yaw master chu. Henry ong ya ka lelei batang mar kum tahi ki security kilawan shaw no ya ke siwe tang. Bat kala kum penhap yaw bat jong ka college jong ka. Barlayo tam daw master chu. Henry tang mari ong driver jung u ba kalong ithik kum kakana puli high school. Henry taw way briu parlo ong ba kadai kakantay kabakwa tang ya kapisa. Batang mar kum tahi kilay yay no nang ta. Bat klalek panisong kay biyang syajrong. Ban pait ya kata kajing ya fight say sen pan. Henry habalay ibiyang ya kata kajing ya fight. Babaro kila siya penlimlut haw eho. Master chu la sosat baha bani iya kata kajing sosarong jong u baw la long nong job. Badah kaju kaporu ba kita ki security kila le ya kashiwe tang. Lakum kamraw jong eho. Bat kita pen baru ya kashiwe tang klem dadan mon. Bat utaw driver jong u rulo ong ba kata kajing le jong ki ha kane kajaka kalong jabo baha. Master chu habalay iya kataw la yang joy. Naba kila kenya kane kajaka onom dan shu banut yaw eho ubalong nong job ha kane kajing ya fine. Henry habau master shu la shimenta kum kada kajing senang ban ai na kabentaw eho. Ula penlim senan yaw eho tang da kaba ai shikura. Kum ta habau eho la klem kipai ba baro kila yarisa. Na ba da kabasuk la yo jing job e daw master chu. Tang mar kum tahi ka shivet tang ru kala rung pen stage sapo stage. Henry upara jong eho la kenroy yaw master chu. Harengkat kajing kerengkop Henry master chu la ong ba kwa ban bun tin shu. Na ba kane kakantay kala long jong u menta kamit ulo ong haw para jong eho. Balay ka shiwetang kakantay brew kanot bandan tang marway harengkat kishenrang babun. Ha kane kajakaya fight. Kadaw kalong ba nando kane kapur kala siya hukum yala kakami. Ba kaday bantong yala di haki hespa kanang banyo pisa ban pa siya ying. Henry bahabok ba mentala long nong job penban daw master chu. Kala like no nakti jong eho bala thong ningkong yaka. Na bala da un job mau un sale yaka kat bau mon. Bat ba un sa ay patang da kapisa siya kakami jong ka. Day na kata kadaw bau eho sanut banjrong kti yaka kamat kibriyo. Henry menta kala long penban jong master chu. Bat lo kis dan yaka ha katahi kajaka. Bat lo pakem senan yaw briyo ba ong hau. Ba kashiwi tang kade kabriyo kabakwa tang yaka pisa. Baradin kataw loong ya kashiwetang. Ba menta kamit unsa siw ya kashilang. Henry kashiwetang kaloong haw master shu. Ba kamday kum kata kajat kentay. Bat kala kerpat naw master shu baw day banyarap lam yaka. Kanang bakan lag na kineki iki baro. Namar ba kasyapting ba kineki iki baro kinwan jaha kajing im jongka. Bat kaloong yu usha yang nga bangan ligno. Henry master shu hakana kapor la ais nan yaw taw bat jongka college jongka. Baw la yo tamha kapor ba ki security kitan yaka. Bat la pa ya kashiwetang bakan ligno nang ta. Henry hakata kajan min ihi kakami jongka kalafun. Da kabaong ya kashiwetang ba kaday ban transfer no syakar. Kumba silaki ay menta kasngi. Namar baladon kampisa palat. Baw henman jongka syan hi unsa yatho. Kumta ladon kam ya ka funding kakami jongka kalaong. Habalay osngo ya kata kashiwetang kelas ngo kiyabha. Kumno kat kajing yatho uhenman. Dang apisa penban naka kapara kentay. Bat kaloong kan yuk pisana da kilak menta-menta. Naba kadang day tang kakena pule. Henry kakmi jongka kalabitar penban bat kaloong ya kashiwetang. Wanum ay daw. Menta kamit kaday ban liwat ya kishenrang kibakame spa. Bat pen kemen yiki. Kenang bandub yo ya kata kapisa. Bat sapan cashback.
Handrai ka shiwitang habalay usngaw kat katakakam kabas ngo syarkay. Bala sya hukum hala ka jong ka kami. Bakadai ban lebej ban yo pisa na kabentaw hanman. Kalapan panya yala ka kami da kabaang. Balay pimdi no shisundan ya nga. Wadah bakila yo asan po hajar na ka fight club. Bakila daptong ya ka. Bala daw no unong ya fight unjob unyo ya ka. Handrai ka kami jong ka kalapan biang sa silak. Kumta kala syuyam pa donut marway na markata. Nabakam kwa abakan long kathe dekat. Handrai wadla kata ka kami jong ka kadang betang baik ban ong. Bala da ka shiwitang kamla banwan rapi sala syai. Kalai warning ya ka da ka baong biang. Bahkan sa penduno ya kijing pule jong ka. Bat kadairu ban ya thono bat uli. Ubadayu para marjan jong kihi. Namar baula dep ofar ya ka kami jong ka kumbashilak i ay. Lada unyo ya ka shiwitang. Bat kalau ang ru ngadai ka kami jong pa. Panam lag im satya. Ka shiwitang habalayo asngaw ya kikintin jong ka kami kibada khwar shisha. Bat bas ngong syarkay hadu kata-kata tang mariabu ka fun. Kala syuyam bat dam krub hang ta na ba umsaw don lat syu. Bat day hang ta ba kasakan mau biang. Ya kikintin ba master chu laong haka. Balada unlek bat ka unsa siw silang. Na ba kasong tu ba kanom don jakasyu lada kampanyo ya kata kapisa. Bat kan sangat ha kajing penshitam. Kumta kalaray bat kalalik kendu biang yaw master chu. Kumta wala kampat itu ya kajing long jong u. Kalamare bej bat kalarung hi syapok kakali jong master chu. Bat kampan se syu ban ong hi. Balada un aya kasilak kan long ka jong u menta kamet. Bat kashiwitang kalakis hi yaw master chu. Haba kalaja kumne u master chu. Ula pamino shwa yaw driver jong u syabar. Badadin katapat ulaya lams nan ya kasya ying jong u. Bat kum la shaimen step haba kashiwitang kalamut ban legno. Kalapan yaw master chu ya kata kapisa. Handrai master chu la ay pan banda kakat bat loong haka. Balada kadang don kampisa kalapan wan biang sya ying jong u. Handrai ka shiwitang kalong bakam don kam syu. Bat kanum kendu syu bat ulano-lanoru. Handrai ha kata kasengihi yu master chu. Ulayu i biang ya ka shiwitang. Ba kadang yakran fun bat ka kami jong ka. Syapang kata kapisa. Handrai ka kami jong ka kalong panban. Ba kata kasilak jong ka kibriu kidang penlong tangkum kabasya. Bat kalong rubau handman jong ka uladab yatho. Kumtau dan kam sana kabenta ka ying kalong ha ka shiwitang. Ka shiwitang kalong hala ka kami balay pi pressure palat yang hado kata-kata. Ngatren nyaw pratali ki patany ha ka shibanay. Handrai nga klem yo ban penon kam ya kapisa. Baro ka lut syaw handman kalong hala ka kami. Handrai ka kami jong ka kalong wat acting tan. Ong yaw tu briu ba aya phasilang. Baun ay arlak na kabenta ba palaya tiapat u kalong. Handrai ka shiwitang kalapan panya biang da ka baong. Hato kalong kabasuk mo ba pensyu penon kam ay. Klam da kenya kapisa. Ba pensyu benda be janga. Naka fight club ladab yo san po hajar yuwan. Mentang hap saban penyo arlak yuwan. Kam day kabasuk ngamla syu banle kalong haka kami jong ka da kabayam. Umastar syu la syu paya ka na marbaw la iper ya kata karkum kran fun jong ka. Batang mariong ka kami kan wan syaw no ya ka na kajing pule. Bat ba kadai ban ya thono bat ubriu kenang ban yo ya kata kapisa. Kala yam bat kala dam biang krub hangta. Namar ki jing smukur lat bat jing smukur det hapo mensim. Kala syu yam marwe hangta om dan batim. Handrai hamar baw master syu lamut ban wan syajan jong ka. Handrai unong but jong u loong ba ka meeting kan sedang setang kumbasan minit iay. Kumta ban sew lahaban syu paya ka bat leg no sya ka meeting. Badadin balakut kata ka meeting bat unong penyat jong ka medical service. U driver jong u lawan bat loong. Ba kadan kaway kabar klub ban supplement ta kamit bat kadairu ke badang temai. Handrai andai kila leg bat kila rung hapo jong kata kabar klub. U master chu bat u driver jong u kisham. Ba kasyewi tangru kawan tem hapo barha kata kamit. Bat katrai ru kum kapatan kat habadan bakon. Bat utau nong trai hapo kata kabar ulayathu yaw master chu. Ba kila bentit ia kate kekentai. Bat kila ru ban yelamnya ka sya ki VIP room jong ki. Habalayo sngo ya kata bat kejing babriu jong ka. U master chu lapet bha panban ula itu ba kadai panban da kashiwitang kaba mauhi ula dep kit ningkong bat kat kum kajing syam jong u kashiwitang kadang dei kabasoti bat dang long fasi u master chu kum tau la syong bat plejing mut bahaya kashiwai handrai kala sange kan san panban kat ba kadang tem bat kalangu kum kada kajing pedang yaw master chu kum ta kala thumuru banwan sajan jong master chu handrai eho bat ki parlok jong u kan san kilayeng bat kila pentut ya kashiwitang da kaba perkhat ru ba kashiwitang kadai shisha ka kanthai dakat na ba kala nut bandriam hot ru hapo klop handrai kashiwitang kadai kasamla kaba bala kat bayo bat kaba hap ban penbiang haying kat badawa ka kemi handrai tang haba kawan bala hai ki bar klop
kala syakhen penban da ka thainoti ueho labat ru ya ka da ka penbor ya ka siwai tang bakan di bat bat kila yele bahaban penbor ya ka ha kata kamen hanrei bahabak ba master churu udan hajan bat ulai rap ya ka siwai tang da ka basyo sendan ya ueho bat ueho la penmap ya master chu bakha jong da ka bang ru bau suleka ya ka siwai tang umdei bale sisya hanrei tipat ba master chu la depi ilut ya ki jingle chung ya ka siwai tang bat baman la kapor usai le kumne tamar kumne master chu la yalam no ya ka siwai tang na kata kacaka bat loong ya ka tang na kada bakam kwa ban pep ya ki jing pule ka hab ban riam kumne bat ban wan sha kini ki jaka handai ka siwai tang kalong ba kane kade ka kaming kam sam jongka ngadan kam ban trei knang ban yo pisa bat tang mari rap kran hi kala phet jandat no wut na khmat jong master chu da ka barung biang shapo jong kabar andai sai sin kala sha penthut biang hau ho lembat ki parlok jong da ka baset ya ka shuntur jong ka bat ra ya ka sha ka wei pat ka hotel room jong kabar hang ta kila sho pen men saw ya ka siwai tang da ka bat muru ban le da ka bor bat da ka baring video artat Henry master chu la yosngo ya kata pat la maria bran batang maria poiha kata kajaka ula krwit na phang ya ki ban pelaj bat ban yarap ya ka siwai tang bade hang ne ba ka siwai tang ka sngo thu ba master chu la ju yarap ya ka man la kapor bat ulang ru bru ba Henry wala kata kampat sula ban sanya tli ya walau ju yarap ya ka kadang don bat kemen sim shifting ya Henry wala kelina ka siwai tang ba kile ayu kini ki brew ya ka siwai tang kala ya thu ba kila ring video bat kila show pen men saw ya ka da ka jing thmu ban le bor markum ne ula ya lam no ya ka siwai tang shala ying bat ula sumar bat penta da wa ya ka kumne master chu la kliru shapang ki kimi ki pa jongka hato kam don ba ying asam bat omdan ba thu ya ka ba ka shale ben kumne man la kapor Henry ka siwai tang kala ya thu ba ka dei tang ka khna ka bala sha isi hayeng bat omdan hero batu klar shapang ka jing yap ne ka jing im jongka namar ba kam shem la dei ka khun trai jongki bat tang uta ba ka ju khod han men hi ubadeu khun trai jongki kumta ki jule ben ya ka bat kila shu order ya ka ba pli harang kat ki jing pole bat bella kat bayo kumta master chu la so thu ba ka siwai tang ka tresh tom hadu kan ne klem da khen shu ya ka ran karam hadu ba kala habandi wat yala deru kum tau loong kamut ba pisa baro ka bakala trai kadai tang na kabanta jongki barha baula kran shapang jong kata kalong yeng ba master shuru ula dep tip wala kam yathu bat kala ong kum no tip haba ka khlam pat yathu shapang kata bat kala yang da ka ba khre ban phet no Henry master chu la khanglat ya ka ba kan len ban loong biang ya ka la daun pelai ya ka na ka kti jong ki bre ki bala kejit ya kasnam jongka da ka ei pat kan siu ya ulaong Henry ka siwai tang kalong bakam kwa shu ya ka jing irap jong namar ba ka shifting Henry master chu la pen bor ya ka siwai tang bakan sano bat kat ba ka siwai tang kala shifting pen ban thathan da ka baong ru ka ei ka ban saja la da kan samit bat kumta kala kan taj bat kala phet no Henry master chu la bat la khang ya ka bakan len namar bau shifting bayo kan jai ha ka jing im jongka nalar ba ka de ka kun sweat bat babun ki brew ki shim kabu Henry ha kata ka por kala yo ya ka phone call na ka kami kabalapan kan mau biang syapang ka pisa ba ki don kam kumba arlak yowan balada kam la ban penyo ya kata ka kami kabalari la sumaria ka baro kata kan pendu no ya ki jing pule jongka bat ban pha shong brew no haba kala yo smo ya kata ka jing maham biang na ka kami wad haba kala thmu ban mi no na yeng jong master chu kala shulong kum ka bai harangkat ki jing sosi bat jaw mat khang bat ya ka phone ru la shim no da master chu bat laang ba unsa pen siu ya kata ka pisa nada ka kular ban samit bat kum ha ka ne ka khlimat ka siwi tangkam shem lalat krani issue namar ka jing thang bat pat donon hapo men sim jong ka kila sats bang hadu ba kam ban se shu ban ko ngu yaw master chu master chu utrai kum director ha ka wei ka company ka ba he ba bat ulang ru usamla balarius pa ba Henry kane ka jingle chung ya ka siwai tang da ka basiu da ka pisa dai tang ban penlaj ya ka siwai tang na ka jing kordet bat ka jing chale ben bat khwan man toy na ka bat shamladon kono ka jing mut ban shim ka bu ya ka tang namar ba ka de ka kun swan udu kwa ba kan long ka samla chung Henry kwa ban pen pau dai na kata ka dau uju yarap ya ka bat kwa ba ki ei kin ja ha ka jing im jong ka walau la siu da ka pisa ule ba pat ya ka bat ula khenya ka kum ka samla chung bat hakane ka step hashwa bandi sha master chu laong ya ka siwai tang bat terwa da ka shiklat hashwa bakin yabam kadai bandi shwa Henry hakata ka step ladan bawan tit jingkhang
anda Master Chu lalej ban pli usyam bakade kesam larim jong u kebakar tangka anya bat kebalawan ban kren it byang ya u Henry Master Chu labe no ya ka sabar badula khang no ya ka jingkhang namar bakade kebriu ke ba arsam Henry ha kata kapor ka anya kala yo jing tip nau henmen jongka uang ba ka shiwi tang ka don jing dei bat u Master Chu bat ka ju samit ru bat u kum tau la ong ya ka anya balada kan ya kendu bat ka shiwi tang ka de ban ajing senang dak bateng bahaya ka namar de maka bala penthut ya ka jing dei jong ka anya bat u Master Chu la ong aka kum ta ha ka we ka sngi tang maria kendu ka anya kala syo ya ka shiwi tang hakmat ki parlok jongka da ka pakan roi ru klam dau Henry hakane ka peru lawan poi kan sandau Master Chu bat ulaya daya ka shiwi tang na ka jing sya syo ha ka samla barim jong u ka anya hato ki kun swet klam ki kmi ki pa kilong shisha mo kumne ki ju sha leben bet kat sha balik bawan sa komen ubleun kir khu ye phi bat de hakane ka peru Master Chu lapan paus nan da ka jing bitar ha ka anya ka samla barim jong u baulai si ya ka hadu kata-kata bat kalami ka jingin ya ka bajur bah pedang jongki tang namar ka shiwi tang Henry ka ne ka anya ka samla barim jong u kala kenya ka shiwi tang kum kanyut bat da ka bakren ban artat ya ka sakum ya ka ne ka breru udang not ban yada Henry Master Chu lo ong ha ka anya bau yada ya ka bau lajit kum tau la syo bat lo ajing senang sendon ya ki ha kata kapor Henry ka shiwi tang kala khanglat yu baun le kum ta bat kala pensange no baun syo ya ki bat uwe na pedang jongki ulapan map yang Master Chu bakinum lin shu ban le kumne kum tau la pelaj bat ula lek no bat yalam ya ka shiwi tang bat anda kilayat kampaje nang ta Master Chu la kali na ka shiwi tang balai ka shu ngambet ya habasha syo balai kam syo kala Henry ka shiwi tang kalong yaw Master Chu baka anya ka don hok ban syo ya ka namar baka anya ka de ka samla jong u kumta kam don hok bani le persya bat ka bat kane ka jing kwa jong u bani jan bat ka kala long shisha ka jing bakla kumne ka shiwi tang kalapan map naw Master Chu badda ka boong ru bakanum kol shu ya u nang ne shakman bayo kan sa sha sho byang Henry Master Chu long bakane kam de ka jing bakla ka bahi bakinom jan than Henry la dep sif yo number jong u ha ka mobile jong ka loong khnang bu ndup yo ban pen bait no ya ka engagement bat ka namar ba uso tanat ban yaj ha ka ne kalinti bat ka jing ye de ru ukwa bakan ye ne hi bat ka bat khaddu loong balada ka anya bat uziye kendang penthut biang yaka un sapet kai loong tang markum tahi ka shiwi tang ru kala lek no sha kelas Henry kat ba kadang yai kala yo biang yaka phone call na ka kemi jongka ka balakro bat penbit biang jai ya ka shiwi tang da ka ba kren iet bat kren sbun jali jo umha hadu ba ka shiwi tang kada so lengo ya kata ka jinglong jong ka kemi jongka ha kene ka sngi da ka boang ba kalai kendu biang yaw lok jongka bat pharu ya ka shiwi tang bakan fun shaw kpa jongka ban pan lam ya ka pisa ban yo thit ying thamai kanang bau khun jongka ubolong hen men jong ka shiwi tang un yo ya ka ying shong namar baula deb ya tho bat kala khro ya ka shiwi tang ong ma phisa khun yi pa ngate nganong fun shu lano yo u lada fun ma phiu la ban ai Henry ka shiwi tang kalong ba kala dab ban ai lailak yuwan hato pim padap se me kat keto kapisa lada pidang don kam shibun kapisa balai pim shudi du no yang amai kenang ba pinyo bentit ia kata ka ying ba pidon kam kalau ong yela ka kemi batang markum tahi kala bu no bat kala kem su ka kpo hash tang linti kumta marmar kala lek ban mare shaw doktor kat ba ka kemi bat uhen men jongka pat haying klem cingku slai bat kila shuplan bet tang kum no ban yo pisa puk ba ka shiwi tang kan pha ya ki man lau banai da kilang kenang bakin yo ban ya bam suk haying bat pen kordit ia ka shiwi tang haba ka shiwi tang kala lek shaw doktor ubadehi upar lok jong Master Chu kala pachak bat test na ka ikadaw ba ka supalan barabaw doktor ulapay ya ka report bami ulabatay ya ka shiwi tang ba kata ka jing pang kamday ka ba kata ah kaman Henry ka day tang na kadaw jong ka fast sexual experience kum tau loang bakan nom don jing kata ai bat ka badan kam ya ka kalong bakan susumar bahaya lade bat day ban reswa ong doktor batang markum tahi kalamino bat unew doktor ubade upar lok jong Master Chu bat ubala long tengru driver jong u ula phone marmar ban ajing tip jong Master Chu ban ye thush pang ka jing stom jong ka shiwi tang abala tip ya kane marmar Master Chu lawan shaw ya ka shiwi tang Henry kam shem la tre shu ban rung ha ka kali jong u kala persang ban kiar no shis non u bat kala phet nang ta Henry Master Chu ha kane ka sngi ula ape ya ka hadu pakan dawai kelas bat ulai i ba ka yai rengkat bat ka parlok jong ka ba kerteng ka shaw yin yaw Henry ka shiwi tang mar senyo i yaw Master Chu kalong ya ka parlok jong ka ba kala kum ino atiar ha kelas
bat kala shu phet jandat no na kapalok jongka namar bakating ya master chu Henry kashiwi tang hapedeng kejing bempoi perkan dengong kala kendu biang ya master chu ha katahi kamin da kejing shifting bat jing bempoi perkat bau master chu undang ap ya ka hadu kene kamin kalau ang ya master chu bau ladap bensu pisah na kebenta jongka bat bau la yarap ya ka kala biang bat kejing kiban sami nang ne syakmat kan sabak klihi kumta pinum deshu ban penstom yala de na kebenta kejing jonga kalau ang ha master chu Henry master chu la krenda ka parsi ya kashiwi tang da ka baong lada dan mano-mano baladino yapi pedang kloi ban nyirap yaki ban penyau ya kata kepisa Henry kashiwi tang kala jubab bakata kanomon jalan lano ruha kejing jongka namar bakladap ong haki banado menta kanom pisa shu yaki shayeng kumtau la keliru shpang kejing pule jongka bat ya kejing le dusman na yeng jongka Henry kashiwi tang kam syam lanut banya tuhak ya master chu namar bakam kwa shu ba master chu undang jan saka namar kata master chu la phaktin ba kwa shu banya bun ktin lada ka kwa ban kiarno na u som ong baik direct bat unum penbor hiru ya kau loong haba kala yo sngo ya kata kashiwi tang ru kala ong to komne haswa ban lej master chu ru ula kran sai kedar balano lano ru unum kol shu ya ka bat lada don kinoi ki bapun wit ha kejing jongka kindai hi kejing jongka bat ha ka wepat ka benta lai ya ka anya baru henmen jongka ki badang ya kran syapang jongka shiwi tang bat ki balakwa bahakum no ban penjot bat ban penleranya ka shiwi tang da ka bakran ben ru lai phojat ba kadai ka kentai ka baduk bat ka bajabo kumta kida shun handu kata-kata khamtam ba kalaya yat bat master chu Henry ngin saja pek ki bakin sale ya ka shiwi tang haba ka shiwi tang kala poi ha ka jakasa jongka kat ba kadang page phone kala perkhat ya ki kintin ka bau master chu la kran haka haswa bakan delete no yaw number phone jong u kala yo abyang ya ka phone call na ka kemi jongka ha ka baning kong kala artatin ban receive ya ka call jongka kemi bat kadang ya kan mausa ya ka bau master chu kran haka bat kamadin kamban se ban receive ya ka call da ka bakran direct hi dalade ya ka kemi jongka da ka bakharu sendan da ka antilin bat kalong banado menta kanom pisa chu si sendan lano ru shaki Henry ka kemi jongka kala ketinda ka weipan kenang ba ka shiwi tang kandum ngai biang ya kijing ong jongka kumne kala khro biang da ki kintin jali jo bat da ka baong wat bunut sekun ye kijing le jonga menshwa namar bau shayu men jongka la da panya tho bat kin sa siu keliang himaki hadin na ka benta jongka nadu menta ngi dei ban klat no ban ye kran syapang ka pisa bat ka basa ka long satang ba makahi kan treshitom bat kan pulia bha kenang bakan long briu man briu la shai la shisngi ya kapisa le ngim ku slai shu kalong ha ka shiwi tang haba ka shiwi tang kala yosngo ya kata ka khobor ka baso tanat bat ka bathiang na ka kemi jongka ka antilin bat ba kala kerpat ru ya ka bakan wan lem no shayeng ka shiwi tang kala sngo ba ka mensim jongka kala kham ja than komta kalong bakan sawan no kham shibet Henry tangini pek la kata kejing kro jongka kalong ne am ka basisha bat kin sale ayu lada ka shiwi tang kan wan shayeng naba kila dap ban plan lupa syapang kejing ban jongka bat la siru da kador na ka benta ban penstom ya ka bat ban khanglat ye kejing pule jongka kenang ba kanum ye kendo shu bat master chu ya kan ka plan la le da ka anya ka samla bariam jong master chu bat la siu da kador bariam syaka kemi jongka bala penbe kenang ban yo ban syukor ya ka shiwi tang bat penjengai no shi sendan na master chu da ka batmu ban pha penye thoju bor no bat upara marjan jongki uba kerteng uli habala de ban plan syapang kata ka anya kala ai sendan da ka kat yeki kenang bakin dub yo ban sei ya kata ka pisa wadla ka shiwi tang kam syam la pha pisa shu menta kin sakput ya ka da ka bale kumta Henry menta tungini pek ya ka banja ya ka shiwi tang haba kala po yeng ka kemi jongka tang mari ya ka shiwi tang kala kenrup da kejing bat kala khot yaw henmen jongka kumneru kila dap da kejing kemen Henry ka shiwi tang ka sngolengok bahaya kene kejing le bah jongki ha kene ka sngi naba kam syam la banai ya ka ba kila plan na ka benta jongka bat kila ilam ya ka shayeng Henry tang mari rong ha jing wan men jongka la khang tala no shisndon ya kejing khang bat mar kumta kila stang ban penstom ya ka shiwi tang Henry kala ong bali baki khang ya kejing khang ka kemi jongka kala ong ba kala dap ya thulupa ba kadai ban ya thono bat ulim pili
habala ya sngo ya kane ka shiwai tang kala dap da ka jing bam so tanat bat sngo si Henry ka kemi jong ka kala ong tang bawat kuslai uli un satrit ya ka ha kerkom ka babyang habala ya sngo ya kane ka shiwai tang kala ong tang na ka daw bakam shimla pha pi saya ki kinut ban le hadu kat ne ya ka bat kala kerpat ru Henry ka kemi jong ka kala kentat ya kata kumta ka shiwai tang kala persang da ka bor ban phat na ki Henry baru arngun kila ya bat ya ka shiwai tang ban khang lat ya ka bakan mi na ying nang ta kila syok biang ya ka hadu banda mensau da ka bong ru ba ka hab ban syong ha kane ka kamera baro shisngi namar shibijan mit hi ulim pili un sawan syau ya ka bat ka deiru ban ya thos non shibin mit bat u kumta lara bala set ya ka sha ka kamera jong ka hi klam de pen sngap shu ya ki jing yam bat ki jing kerpat jong ka bar haden bau new hen men jong ka la da berthan ya ka kila khang khop ya ka po ka kamera marwei bat dei hap reng kane ka jing sha penistam kala kan mau biang ya ka ei bau master shu la kren ya ka hakisngi bala legno kumta kamban se ban fun bat ban pan jing rap biang nau master shu da ka bayam bat kerpat ya u kum ha kane ka por bau dei ban wan ya rap lem habau master chu la ya sngo ya ka jing yam bat jing kerpat jong ka shiwai tang ulo ong yaw nong but jong u ban pha brio ban yilai lang bat u shalin shui village shabadon ka shiwai tang kum taw la pan sange no ya ka jing le jong u sha ka meeting bat her no bran sha ka ta ka shnong ban yarap ya ka shiwai tang ka kemi bat u henman kilawan ra ya ka janya tho ban pha phong ya ka henry kam tre kum ta kila shubat ya ka da ka bor khnang ban yo ban pen phong ya ka ta ka sop ti ya tho bakan ya tho no bat uli Henry kat ba kidang ya bat ya ka shiwai tang ban pelau jan bat ban pen ya tho ju bor ha ka ta ka men bluit lawan me u master shu bat ula pen bam ya ki daw sekolah bat hiang bha hadu banda blu kadur bat ula kali ya ki ba ki yo jing siu kat no ba ki la pen shitam ya ka shiwai tang hadu kat ne Henry ka kemi jong ka kal ong ngatip ba video baru spa Henry ka ne ka de ka kambing kam sam jongi ha ka ba kadu kala ha ban yi thu hak ba kala sha the hadu lai lak yuan habala yo sngo ya kata master chu la ong ha ka kemi jong ka buun sa siu no mo usan lak yuan na ka banta ka shiwai tang bat lano ru phinum dei shu ban fun ya ka la ong tang mar yo sngo ya kata ka shiwai tang kala kendit thrat kat ba ka kemi jong ka pan kala jan thlap tang mar yo sngo ya ka san lak no master chu Henry kat ba hen men jong ka pat u la ong bau de ban ai shi million Henry ka kemi jong u ka la ong batang san lak ru kala biang kini ki briu ki bala shu khwan pisa bek tang mario sngo ya kador kila kende kamen sim badha ka bakut kila ya menjur lang bau master shu de ben siu shimilian na ka benta ka shiwai tang da ka jing thmu ban didu no shis nan ya ka shiwai tang hau master shu kum tau master shu la maham ya ki bana du menta ka sngi ka shiwai tang kala dai ha ka jing pen ya jong u bat ka jing pet jing kmi jong u kinum dai shu ban pen thut ya kala no ru kini baro armut ka kami baru hen men jong ka kila kular ban le ya kata Henry master shu la kali na ka shiwai tang mano wala pen shidom ya kaning kong te phidei ban sho kala ya ki habala yo smo ya ka ne ka shiwai tang kala smo shifting na ba kam sonot ban sho ya ka kami bat uhan man tang ban pin i ya ka dang kala shu thap kai tang malu mala Henry master shu lo ong bali phile kai kumne ula shim ya ka kti jong ka bat ula pen thap ya ki kum ka jing snang bat kadak ban siu kelyang na ka benta ba kila pen shtom ya ka bat nadu ka ne ka sngi hi ula ong ya ka shiwai tang ba la da don mano ba pen thut la ne thap ya ka wat nom ai lat shu dei ban kawang ba om dei ban sha jam than kum ne ula snang bat hukum ya ka bat tang mar kum taw la ya lam no ya ka shiwai tang nang ta klem da siu i ya ki Henry tang mar po sha ying jong master shu ka shiwai tang kala ong ha u balada un siu sha ka kmi jong ka shi million kan sa shim da kalun bat kan sa siu pat ye usuki suki Henry master shu lo ong ba don kam ya kata bat don kam hiru ban ai khublei kerpang na ka benta ka jing rap jong u Henry ong tang ka wei bau kwa bun yo sngo ya ka jing kular jong ka kumta ka shiwi tang ru ka lo ong ba ka jukan mau bat na do menta kala jet ban ya don no bat u Henry master shu lo ong ba kin sa jikran pat bat un leit sum shwa nadu kane kasngi ka shiwi tang kelas tang ban im sukin jai Henry kadang dan hi kamen sims air namar ba kam syam laya lang bat master shu Henry laya poi pen ban kumne bat ha kasta bebut kat ba master shu dang trekam bat ka shiwi tang kadang kithia kala wish good morning ye u bat kal ong bakan kre no ban leit sha kelas Henry master shu la pen i balada kan leit kre sajid hi ya kiryam bakaman ban phang na ba la dab ban pen kre na ka benta jongka ha kawai ka kamra na dong shadong bat ulo ong bakam dei shu ban kuslai netting
Syupriang baik ya ke baulada pan krek na ke benta jongka. Bat ulaya turu ha ka siwitang syapang ka kambau tre. Henry ka siwitang I kumba ka thang yong pan. Namar bakampat ju yamat ia kejeng im kum ki bariuspa. Naba baroshi kata kalong kebriu kebelasya kentaj bat basya iban. Bat kabaduk kebeim tangha ke kambelas ngi. Menta kala long penban ke bariuspa bat kelas tangru ban kemen. Bat umas tarsyuhi hakanya ke setiap ulalik on ya kasiwaitang. Kaparlok jongka tang mari I ya kasiwaitang. Kala ipla bha bat kala ong. Balai pu iping bha ya kasiwaitang menta kipor. Bat kala yarok bha ya kasiwaitang. Naba kam syam la long shu kumba mensyua. Henry ke siwitang kadai ke bashi sur shidur. Bat kam jukwa hiru ban yathu. Bakala sabat no. Namar bakam day ke breu ke bas ngomeng. Kala syur mun bat kila jarung no sya college. Baradin kata kanya por ba ke siwitang kala imla sa bat umar tarshu. Umar tarshu lalap biang ya kejing sniu jong bakha jong u bat kesamla barim jong u. Baluang bamenta kesngi kadai ke last warning na kebenta jongki. Lada kidang kwa biang un sa ai. Tang markum tahi ulalig no. Bat kat barang yat kisngi ki benai. Lai iba ka siwitang kala dabda kejing kemen bat kejing sobha. Hapane jong kejing suk bat umar tarshu ubah espa. Hashwa ba umar tarshu unwan tre. Kala dab ban syat bantiu na kebenta jong u. Bat tang marshu yos ngo bau lawan. Kala mare wurwud ban yang lupa hajing kang. Henry kebasosi pat kalong. Bakala syampan ban bau master shu labu ai syabapalan da kibriu jong uhi la yarap ban yalam syaying. Habalai iya kanya kasiwitang kala songsi barit men simbha. Ban yu I bau lok jong kau la stang bandi buat. Handai kanya kadai bau syutas ya kasiwitang. Ladakan yu I bau labu ai hato kan burom ne em. Handai kabe itenat pat kalong wala karit men sim. Kasiwitang kala yalam hi ya master shu syaying. Kum tau la sotu ba kasiwitang kadai kebriu kebadon akor burom bha. Bawat ia kaslipar andalayu syabar. Kam junut syu ban penrung haying. Kat ba kadang betin ya ukum ta. Ulara kela penban ya ka namar ba kalau slipar. Ula pensyong bat ula penpong ya ka ya kaslipar hakejat. Bat kene kejing lek jong master syu kala penengok syu kadai ya kasiwitang. Tang penrung haying umla syu hab betin. Kat ba ya kapat udang ra penban. Handrai kam syam lanut benong I kala syu ngap baik ya ke ke baule. Kane ka pen iba ka siwitang bat umas tarshu kilas tang ban buram mar keliang. Naba syam labu aj dei bau syu le khnang. Kane kejing le bha jong master shu kala pen perkhat jiliu bahaya ka siwitang. Ba kumno kadai ban le na ka ban tau lok. Habau ij bat uburom ya ka. Parlok top yang ya ka nuksa ka badai. Bat kentaj ya ka ba phimman. Khnang bakan numpau ka komen klem akor syaki paralok ki bapeng. Badadin kata baro arngun kilaya bamit. Haringkat kejing senran lang kejing kemen bat kejing sobha. Henry kebaso sipat kelong hadin katokan yasngi kasam labarim jong umas tarshu kebakertang kaanya. Kala lapa kejing babe kala yang hakmat jongka. Kumta kala tenru berle jan biang yau mas tarshu. Kumta syam lapen sengap shu badula kentaj matdor ya kejing keren jongka. Adu ba kala haban mi biang sisendan na kakali jong u. Kumta na kapor syakapor kaanya kasam labarim jong u. Kadang ia pentut bat bisni baik ya kasiwaitang da kebakren beng bat penyarannya ka kat syabalik bawan. Si benta kasiwaitang kadai kekentai kebas new bok tam. Bat si benta kadai kebabah bok tam. Henry kejing suk jongka ke kamsting ban ya kejing jenjar. Nabawat haba kala imbat salang bat umas tarshu. Halor kespa bat kejing kemen kerhai. Kinong syun kata kidang ker saudong ya ka. Da kabatmu ban penleran bat penjak burom ya ka malakapor. Henry kasiwitang kaya sya kam ju pai ketin. Lane kam ju jrong keti yano ru. Kajupan hapo yala deh kmat kibriu baro. Wadla kalalong kabariu spa ha ketia kejat jong master chu. Kam pat syam layu setia kejing kemen bat kejing lai luj ha balik bawan. Kidang dapat tang kejing penwit bat pentut ha kejing im jongka. Henry kam ju ya thu ne ong yau master chu. Tadadu bau master chu unyo ihi dala kejong ki khamat. Ya ke aiba kibriu kile ya ka. Bat wadlau laju ong bunsin. Bakam day bani sya than. Ladaki briu kit jrong kdia ka. Makaru kadai ban siu keliang yaki kumju. Henry ka siwitang kam junut ban le kumta. Badadin kato kanya benai balayat kum kata kajing im baman la kasngi. Ka siwitang kaya sya bat kaya don rengkat bat umas tarshu. Kum kabariu spa Henry ka badan buram. Kum tau master shu la ajing tip syaki kimiki pa jong u. Bau lakwa banya thono bat kasiwitang. Kumta kila dapda kejing kemen. Henry syoba kasngikan poi bau master shu unwan yalam ya kasiwitang syaying ban penitu syaki kimiki pa jong u. Ukpa jong u la yufun bat ka anya.
Da kabaya weru ba kadai banwan bam jalang siyung jongki anda lawan Master Chu kumta kaladap da kejing kemen ban yo sngo ya kata kejing syakhat ba kanwan bam ja siyung jongki namar ba ka kwa ban yo poi kha bat Master Chu khun jong u Henry shwaba Master Chu un poi siyung ulapan nau ejen jong Master Chu ya kadur jong kasiwai tang haba pa jong Master Chu lapai ya kadur lai thu ba kadai kasiwai tang kabadi ka khun swat bat kabaduk artat balapan pau nam ru ya kada ka anya ba kasiwai tang kadai ka kenthai dakat kum tau kupa chung syam lasong tenat Chu ya kasiwai tang bat ulasong annut ba Master Chu khun jong u unwan yalam ya kasiwai tang saying anda Master Chu lapua haying harangkat kasiwai tang ka bai jong u baro kilaya ap kroi ban ya bam jalang no tang mar ya poi maki Henry ha kene ka por kala poi pan ban sya ka jingannya namar ba kupa chung umsuk ya kasiwai tang nabaw layo jing tip ba kadai ka kenthai dakat ha kata kasngi layo don langru ka samla jong ubarim ka anya bat kato ka ne ki parlok jong ka bat ki bahayi ngasam jong Master Chu kila kren ben bat penleran ru ya kasiwai tang Henry laj no tang ka kemi jong uhi ka basngo tenat ya kasiwai tang bat ukpa jong uru lama ham tang ba umso tenat satya ya kasiwai tang Henry kumno ha ka bakadu lala ban ye kren yesuk syapang kata naba ka kemi jong u ka ij bahaya kasiwai tang bat kam kwa bu un ya poi bat ka anya kumta la sya smo bahaya Master Chu ba un im bat sa rengkat ju nom bat kasiwai tang kumta nadu ka ne kasngi kasiwai tang kala im da kejing kemen kerhai klem da don Chu mano ru ba penthut ha kejing im jong ka bat Master Chu bat kala long ru kum kejing kerku ka ba kraw tam ha kejing im jong ka naba kampat Chu yo mat meno kejing im pedang kejing suk dai tan hapne jong Master Chu ubala thit ningkong yaka ha kejing sya da wapisa ha ka kemi jong ka menta kala suk bat kala long ka bariuspa bat ha ka bakut jong ka khana lapen i ba Master Chu lapha ya kasiwai tang bakan pendep ya kejing pule bat kala pas ya ka kardan ka bahe bah bat lapen i ba lawan syau yaka ha ka ba kasiwai tang ru tang mari i kala mare da kejing kemen bat kedup ya Master Chu lok jong ka film ru kala poi sya ka bakut lada piso tanat ya ka khana wat klat ban share like bat subscribe khub le ya phi baro